Sa sisinpat nga ay kublay ya pi baro kiba pet ya gani ka video kani ka puson bat nga channel. Ha kani ka video nga kwa ban ya rap lem ya kita baro kiba sngotu bakla ya ka video ka ban nyngkong. Namar ka jingbam la jonga lese ban Jingpynshai don kiba sngotu ba nga kumubanget nga kentu ya gibanget bakinom duwai hapadeng ka bakum kani ka por. Baka kamram jongi kalong bangim day banle ay namar ba ublay utip iki ay baro. Ngin chusyong klikti ba ublay sale lut iki ay baro. Tehenray lingba kani ka video nga kwa Jingpynshai baka bakum kata ka jing sngotu kalong kababakla. Ngamday pastor lemne nong tray balang bat ngamday ru ubriu ubadon ya ka kerteng bat kanam. Nga ditang ubanget kumabun na peneng jongpi but yun ese katahiru kalong kadaw kaway ni gidaw yapi bapinom pediang ya kay kaba nga keren. Hakani ka video nga kwa banwanra ya kani ka jiu ka hikay na uway ubriu uba omtang ba uday udbanget handay uday ru pastor ubala syakri mentala life hu artali kisnem omtang kata uday ru unong hikay uba don la ka jong ka school uday ru ubala to shibun kikot om tangkata henry uparu ya shibun ki missionary nakabalang jo hakeleng ka pertai bat uday ubadon ya ka kerteng bat kanam hakeleng ka pertai bat uta uday John Piper hakaway niki interview jo habakli ya kumno bangi day ban sngotu ya uni coronavirus kabala pur keleng ka pertai usdang na kabayato i artali ki Jingpynshai ki balong kum ka nong rim jong ka jing keren. Kabaningkong uyato ya ka tsunami kapalaja haka arpu riu tarik Desember arajar khatsaw haka sngi utray. But kumno ba kani ka tsunami kala shim ya ka jingim jong ki arlak laipu hajar ngot ki brio bat na preng kita kidei kato kat ni teliki balang hi barakaway kibala sya rong no sya kajingyam kabaar kajing shisha ka Bible kaong bakal bat ko duryaw kia ko ngu yu Gospel Marcos kalong masaw dekhot basaw huway nakini ki artli ki jing shisha kibang ngimla banlen ong Pastor John Piper but ya kaway pat ka Jingpynshai ba ujisu ulong uju menin menta bat syaki bam jukot ujisu ula ban pensange ya katay ka tsunami kabala jaus nam arajar khatsa tehenray shim la le kumta shushu ong bangitip ba ujisu ulong uta uba le ya kata ka ba hok ya kata ka ba start bat ka ba bha baday naman kata kadaw kain ba ujisu udon ka jing tmu ka babha siya lendet katay ka tsunami kabala bamdu ya ka jingim jong kipapun. Halor jong kani ka nong remuong kumtaru kalong hagabayday bat u coronavirus. Namar ba ujisu udon ya ka jing tip bat ya ka ikhtiar halor baro ki bor mariang bat ki bor mensim jong kapertay utip tik na nang no bakan ka virus kalasdang bat syano bakan len udon ya ka bor kapapura bante ya bat ban pelat ro ya namar ba ula sya ba uni virus unpur keleng omdon mano bala ban kang ya bat lada kang ru omdon mano bala ban penbor ya ban lepat da kumwe kumtangis ngotu wang ba ujisu usinsyar uyalam bat utek lakam ya barok ke jingjulor ba ke jingjab ki basniu jong ka perthei hi barok kaway kabamut ba ujisu ulong sovereign ban pensyai pat balay ba kabakum kini ki jingja ki basniu ki jia wat yangi ki banget udon ban ong gumne kabaningkong wong banamar ka pop ublay ula ordain lani ula penskem baro ki kenja ba im ken top ru ya ubriyo ya ubala taw ka jing slim ka durjong
kini ban telur no, puut no, sniu no, bat ba kin yap. Dan menu ban light nakata wat ki banget hiru. La pensyong nong rim yakani naga shiti shiki nong room kalenong kaba pra kadkhot kaba arpo hadu kadkhot kaba arpo lai. Kaktin ka jong blay kaong namar ya kata kajing tau la penlong hapo kajing thala. Dala ka monhi henry da uta ubala pen hapo ya ka. Haga jing kermen ba on penlat no ya kata kajing tau hiru na kata kajing long braw hapo kata kajing pot. Sya kajing light luot ka buram kitiki kuno blay. Namar ngitip ba kajing penlong baro kaway ka uot lang. Bat kaya sukhun lang hadu menta. Bat tang kata, tang kijing penlong, Henry mangiru kibadon ki so nyngkong jumun si mangi kibadon yumun si makoj, mangi kibadi kibanget, mangi kibadon kibala kala kamamot kibala penbet ikijing imjing wat mangi hiru ngi ya ut sat hapo ladehi dakaba ap kami hir ya kata kajing tingkhuan kabalong kajing siuspa ya kamet jongi on pelat ya baro kajing tau na kajing long merau jong kata kajing pot kajing jenjar kajing yap ngini opdiang ru ya kajing tingkhuan Henry kata gasngi kampat wan ngidang ap ya kata kasngi da kajing ut berkajing kami hir ya kata kajing siuspa dan raya mentahi mangi kibanget ringkat bakijing tau baro ngi hap ban yat lingba bat mat ikijing pang bakijing shitom bat kijing bat kijing yap jong kani kaperthai te henry wong pat bakijing pang bat kijing jinjar habangi mat mangi kibanget kalong ban prang ban penrem habangi ngi mat ikijing jinjar jong kaperthai kamut satya ba ublay upen rem yangi namar bakaktin jong blay kaong ba amdan kajing penrem ya kita kiba ukres jisu shiti shikinong room kala nong upra dekat baningkong te henry kita kijing bakajing jinjar kilong ban prang ya kajing nget jongi kaba kamkor ban ya kaksiar bat kerupa ubanget ru ula ban yap de kajing pang kum ki waipat ki brio te henry ngimachu ya kata kasni jong kajing yap kaba wong bo ublay usya bakajing pang kan wan hangi ki banget ban sneng knang ban penrem yangi ringkat bat kaperthai ya kanila pensyong nong rem nakashiti kabeningkong jong upol si ki banget ha korin kala nong ba khatway de khot kaba arp kondai hadu kot khot kai pho upol wong kumne ha kabaye dei bat ka sakramen namar uta ubam bat ubadi ubam bat udi kajing penrem yalade lada da bishar bha ya kata med utrai namar kani bun kibalong kibapang sangem kibanget kipang sangem bat kibapang kreu hapdeng jongpi kibanget bat sibun ru kiyot ya kiapno namar kani kajing pang sangem bakajing pang kreu henry ladang ila bishar bha yalade dala bisharengi kumne henry habala bisharengi las neng yangi do utrai knang ba onam penrem yangi lem bat ka perthai kum ki banget ladang yat persya ya ka hukum jong blay ublay ujit pensitom ya ka met knang ba ka mensim jongi kanim bat nginem long ki bala penrem ringkat ba ka perthai namar bangide ki khun ki jong ublay bat ba ublay uit yangi ublay ya kita ki bedai ki jong u onum sya bakin yat kat kabamon hanay namar ba uit habaki yat tamsneng ublay ujit ban pensitom ya ki hakamet knang ba ka mensim ka jongki kanem kumta don hapreng jongi ki bayap nakajing pang knang bangin omlong ki bala penrem no ringkat bagani ki perthai kalong kum juru bat uni coronavirus kum ki banget ladangi yat kat kum kajing skopha jongi hi ublay ula ban sneng yangi knang bangin omlong ki ba la penrem ringkat bat ka perthai henry uong ngidei ru ban kenmau
ba om barok ki jingyap da ka jingpang kalong namar ki pop. Kabalay wong ba barok kita ki jing julor jong kamaryang. Laki de ki jing slay ki nems niu ki jing julor de ki pot ni ki jingpang khlam ki de ki jing kerhu jong ka jing snay. Hapdeng ka jing bishar. Kabal khot ya barok ki briu bakin kala ka bamot. Bat pen bet ya ka jing im da ka jing ayai jong. Kadai ka jing kerhu ka ba sawah jong ublay. Ka ba khot ya ki benriu barok jong ka pertai kentob ru ya nga bat ya pi. Wat banwat ya ka jing snay jong ublay. Bangin yo ya ka jing ayai ban pen bet ya ka jing im jong i kat kum ka jing sngopa jong u. La pen syong nongrim ya ka ni naka gospel jong Lukas kalanong ba khatlai de khot ka ba nyngkong hadu ka de khot ka ba san. Upilat ula penyap iki nong mani ha ke temple bat ki khat prangut ki ba lui ki syaban yap da ka kenro haselwam. Upat ba uwan sya ujisu ban keli balai baka kabakum kani kalajya. Ujisu ujubab kumne. Pimut begini ki nong Galilea kila khampop ban ye ki nong Galilea baro namar bakila sya ye kini ki eki nga ong hapi ki patba ki badang im reilem da pi kelna ka mamot pi baro pin jot no kata hi ken kadi ka khubor jong blay ye ki benriu baro hapdeng ka bakum kani ka por jong ka jinjar ka day yang iban wat ye ka jingis nay jong blay bat ban kelna ka mamot ban pen bet ye ka jingim jongi kat kum kata ka mon jong uni virus ulakta ye ka pertehi baro ka way nakata ka daw kalong ka babakla yang i bangin be ne dumok ne kren ye ka jing bishar jong blay halor jong uni virus haki jing duwai jong coronavirus. Right now we're going to break the power of it. We're going to break the power of that corona, every place, the epicenter of it, that it be destroyed. We're going to pray that wherever it's spread, it's going to be destroyed. That in 7 days, Father, we pray in the name of Jesus, I decree by the power of the living God, and in the name of Jesus, we cancel the coronavirus and cancel it today, and we curse it at the root. In the name of Jesus, it is stopped today. In Jesus' name. In the name of Jesus. Oh, thank you, Jesus. Standing in the office of the prophet of God, I execute judgment on you, COVID-19. Oh, Ramash. I execute judgment on you, Satan, you destroyer, you killer. You get out, you break your power, you get off this nation. I demand judgment on you. I demand a vaccination to come immediately. Yes. I call you done. Namar ba uji su ulong halor jong uni virus mauhi unkmi bat penyaj yau katakam day satya kakam jongi kat kum kaktin jong blengi tips kem bakaniru kan kut no namar bakani kam day satya kabakut henry tang kadak jong kabakut kani kani kapor bangin wat e kajis ay jong blay hakijing duwai jongi ngin kala kamamot hakijing duwai jongi ngin penbet yala de bet yala ka jingem jongi hakijing duwai ngin wat de kajing start jong blay ha kijing duwai ngangait bakani ka wanra e kajing Jingpynshai kabalong ka jingker khu yapi kibasngap ublain ker khu yapi ngin saya syampat amen.